Soisien nga priang subhavi baro shigani galad jing shikri kaba naga ktien ke jomblai ka khubor ke bangadan bania Shilloh kalong ka Jingduwai jong longkmie la sengnong rim nagi kitaban kong jong Samuel kalenong ka beningkong kirkhot khindai ter kumta onda kila bam la di Shilloh ka hana kala Ïing tiu ililing do usyong hala ka jingshong hajan urishot ka jingkhang ka temple U Trai barkala tang ka mynsiem jongka kala duairu U Trai kada yam kala semai daga kularu kadong atrai ki pai lada shisha men khih ya ka jingjar ka shakri jome bat men kinmau yanga menam kletru yala ka shakri hynrei menda ai khonchunrang halaga shakri ngaru ngan ITU U Trai baro kisngi ka kartaju bakar serti kanam day ya ka khih ju tie kat ba ka yai duai hakhmat U Trai ili ula khih ya ka shyntur jongka tika hana kala kren halaga dohnud hynrei tangin meng shyntur jongka kila khih ya ka ktien jokati shym ïohsngew namar gatau ili ula tharai bakal buat ili ulo haka sakatno phalong ga buat tu da buno ya ga daga waiñ jongpa tika hana kala yatho kala angru go kenra hynrei nga ka briew ga bajynjar ga mynsiem ya ga waiñ lani ka kyiad ngam shym di hynrei ngala theh ya la ga mynsiem hakhmat U Trai wat nyau ka khonu belial ya la ga shakri naba naga ba daktam ka jishitom jonga bat ka jing pinbitar nga ngala kren baro shigata tiu ili ule yathu ulongru tu khilai agabasuk ublai ki Israel on airu yaga ka jing kirpat kaba phala kirpat naduh kati kalong ai baga shakri jome kan shym ka jingsting hakhmat jome kumta kata ka kantai kala no kala bam ru bat kam shym le sa sho trying a dwai hake kerteng ga badan board ga im ga jotra Jesus Christ kani ga ktien ga bengani salak abalai ga no ga bor ka banara ga jinger khu ka jingpin khih mynsiem ga batumai bengan penjur ga Jingduwai ga try abalai badama hagari ga singi hake kerteng ga badan board ga im jotra Jesus amen nadana kani ga kamera kani ga kamera ka ba menba image jangai dan hari ka slap perthai iju pendan kam ne ka kamera kum ka jaga jong ka Jingduwai but dei hang neru hagale ka phanga diang jonga ka baga mat eka jingpen sle ka jomen simekot menba ka sedang ka bible hari ka snong ka jengi argut ka shikri jong belai ki bukti yang hang ne ka mat eka jingpen sle umen simekot hari kata menba ipabi mei dan han slap perthai kila bat enga ka ketika mon ketika diang nama nga mat eka jing pensle kila lingo hynrei ngala kentu yiki borok penjur ga Jingduwai duai ka nga bor joble ga jaga haga ga por bakani ka kamera jong ga Jingduwai ko ve ga se ngani to ibi nga ga jishitom ngala dei bani hospital but naga Ïing sa jangang te rom dang step ïohsngew ga Jingduwai ga jaga ikurim janga yong klipe image jompi to kai baja pada sotu pidan kan manlai ondang awan imei dan ga jaga prenga Jingduwai ka jing pensle ka jing khaman sing ba jor nga rum suki jai nga shong ga jaga shongi ka ba ga jing sha ala rum suki jai banum pen ïohsngew ye regi khmat ke ba khabre ka jing pensle ka badan ila Ïing ila wan sijan janga ila bukti bakal kumbatu khnyang ka met janga ba ga jing pensle ka tu ka jing pen khia ka tu bakata ga jingpang ka banga de Malaysia hospital ban shina ke doctor ublai waiñ no aga ga jimpang nakamet hake kerteng ga U Trai Jesus Christ nga karen ga jaga juga Jingduwai ga kamera juga Jingduwai ka bagi dan sibun ga jingja ke ba pola hake ga jaga hadi ga jinglit no jing mei na ga slap perthai ipa ju rung ni ka kamera men step Jingduwai ga jaga ju pri bible ipteng ga kam ka ba imei le hai ka kamera ngada ni ka kamera juga Jingduwai ka bor haga Jingduwai jongki kimi ki pa nakam de ki khun hallelujah ka bor ka Jingduwai jongki kimi ki pa nakam da jongki khun ngala puri ki kitab kong jong Samuel ka yathu yaga
lenong jong ke Jingduwai jong ka hana kamut ke jingeh hana kamut ke shym subha bakani kahana kalok jong elkana kam shimla yo agada ke shym subha ka ba meningkong kam shimla ma agada ke jingeh ka ba meningkong kalong ka briew ka bam shimla yo khon yo kti barki bam dan khonan kti het ko por ki sha new ben sha pet po kalawan Shilloh regat bu kurim jaga ban jam hakhmat joblay ban theh na ka dohnud hakhmat jong U Trai baka jam ka linear ka tang ka mynsiem ka theh ya ka dohnud hakhmat jong U Trai bor eli lindo habui I ka jingyam jo khana upar khat bagala buai de ka waiñ bor wang bu no yu ka waiñ jong pa sakat no phanang long kaba buai bu no kahana ko ong yaga kyiad nga khlemdi ga waiñ nga khlemdi ringala theh ga dohnud hakhmat jong U Trai namar ga jingeh mynsiem namar ga disha new ben ga sha pet po ka yam ka kan ga theh ga dohnud hakhmat U Trai kam yo jaga ban theh ga dohnud jaga ga jingeh mynsiem jaga ringala one show blade dan bring to be pimyo jaga ban theh ga jingeh mynsiem ga jingeh ga jingjar to be ndan basngap ndan basutho ga jingeh ga jingjar ga jong pi kendo theh ga dohnud hakhmat jong U Trai yam hakhmat jong blade thelot aitilot breadlot ga jingeh ga jingeh hakhmat jong blade dan ben to be piat make ga jingeh ga jingjar ga jingem to be ga jingeh mynsiem ga jingduwai mynsiem pidan ga jingket nam do lok nam de ki khon pidan ga jingket nakam da lok nam de ki khon nam de ki persakurim pidan ga jingket abis ga bor ha ga Jingduwai theh ga dohnud hakhmat jong U Trai baka hana ga la theh ya ga dohnud hakhmat jong U Trai ba eli hidin ba ora ïohsngew ga jingeh tho jonga ko nga la theh no ya ga mynsiem hakhmat U Trai wat ye nga ka khonu bilial wat ye nga ka khonu bilial khon jogina mani blay bal blay tha naba nagaba dap tam ga dishitom jonga ba ga jing pinbitar yanga ngala kren bro shilota dan ba pinbitar ba pendam ba nyow po gayam shu blay wili wang khilik ba so blay un ai ye ga jing karpa jongpa ga ba phala karpa kata ga ga jing kren no bro jong blay wili lindo ubam ningong sotho uperkhat bakal aspang joga dan ba perkhat bakal aspang jobi wat ki lindo ki shakir jubal ki laban perkhat bakal aspang jongfi hari hadi mag penshai ukren ki ktien joga chingkar ku bakali pai kamle sosi le dia uso bakala mani U Trai kala li pai ro shala shnong sharama muslim ne kata blay jubab wai kun chenran hallelujah bakawan biang se Shilloh din bala pen no bunyu kun jonga but I know Shilloh but someone who like along ga jing I get Jublay shaka jabin Israel hallelujah ulalong shakri Jublay ulalong ulindo ulalong nong bisha ulalong nong yethodopa ulalong nong doi ulalong ga jing I ga jingerku shaka jabin Israel kada ga bor ga Jingduwai ga jompi ki longkmie namde ki khon jopi penjur ga jilai theh ga dono khmar utrau brin ki kamba ga dakhla ka jingesem ki khon giti barke ki ban ja ka jingesem jopi ki khon ban mi na garam pai yin jopi ka long ga jingeru ki amlang sana ga snong ga thau ki ma oblai shaka kam ga jong oblai pi ki long ka pa ki long ka me tu yin te ki yin jing plong ki yin ji ki yin jong ga Jingduwai oblai ni so ga Jingduwai ga pi duai na garam pai yin jopi ha ka kerteng ga ban ga im ka jong try cheese press try I ga jingeh she ga briew ga jome ka jingeh ka ma ai ka hana ka jingsting suba ko ma me penyo ka hana ka jome jubab ka jwa ma ai khon shram ko ka anga yam ka duai ga try ka kerteng U Trai jisu ga kerku ki briew me bara to pilong ga briew ga try hallelujah masmui kita bang Samuel lenong kaba ar ga khot kaba arfuwei ko baru try ulawan khmi ka hana oh hallelujah U Trai lon khmi ka hana na lord jong Samuel bakala pun khun kala kharu laingot ki khun serang ba anut ki kenthai ba tau khna U Samuel ulan angsan hakhmat U Trai ublei juba palat banya kaba ka hana ka pan ga duai ka shiti ka ebasas laileno ka po ublei ula bane khampalat ye ke ma pipan ye ke ma pip perkhat kat ko mega bor ka ba trei po jabi pen ka bor ka ba trei po jabi ye trei lang ba ka bor ka ban pen khi bi ban drive ban jeng nakam da jo Trai si ba khando nakam da ka borom jo blei to pi long ba ka ko jo Trai ublei ula bane khampalat ye ke e ka ba pipan ba pi perkhat oh hallelujah Samuel ula shakri ya U Trai hakhmat ka present jo le Shilloh ïohsngew ga so jo Trai ïoh ka jing pen pa U Trai nakam da ka borom jo blei ki ba kra ga thma ublei le ha ga jing be ga sem jo pi amen hallelujah hallelujah